Ni pediang soba ya pibaro ki para jor sasisin shaka simple life story. Kajing ngau para breu lani ka humanity hadu mentaka dangdon bej hagi para breu habat don mano basyem lanon bat ngat ha kajing jenjar sipa. Kane kajing ngau para breu layo i hagi pajba jongka Balasol district jongka jela Odisha habatang suyos ngau kajing sawah na kajing ja aksiden ki lai teliki rel ki pajba ki basyong basa hajan jong katai ka jaka kila lek ban mare ban ai jing yarap ya ki lanut bapri ki balangat hakate ka jingjia basyarkai kalong ka bas ngau melung ban tibba ki te ki pajba om tang bagi yarap ya ki lanut bapri ki balamat ya ki jing mensau na katai ka jingjia aksiden penban kila kloiru ban ai ya ki snam jongki ban pelaj im ya ki bangat haki jing mensau kane ka jing lek bah bat jing yarap jong kita ki pajba ki badai na ki nong kendong kalawan ra ka jing yarok jong ki babon ki breu bat bon ki baong baka jing ngau para breu lane humanity kadang kenrei bah hagi nong kendong ban ya ki breu ki basyong basa hasor hakum kane ka por bakine ki breu ki balaya kendo ya kane ka aksiden bat ki bahayeng bahasem jongki kilamat ya ki jing bom la ban batai lami pasa uwai ureus bun mensem ubadai ka juga por urang ya kai cricket barim ka India ubai renda sewak usewak ulat ho ha Twitter da ka baong kumne kane ka durkan pensngau ngeu yang i bon snem hakane ka por jong ka jing ngausi ka bakendiat ka bangala ban le kalong bangan penang penstat ya ki khon ki kti jong ki kme ki pa ki balado no yala ka jing im hakane ka aksiden bas ngau serkhei ngatur waya kum kine ki khna ban bu skur rengkat berkija kasa ha hostel ha sewak international school boarding facility latho usewak kane ka jing kloi usewak ban le ki kam isnei kalapan iya ka jinglong sebun mensem bat isnei jong u ya laki para breu ki bangat haka jing jenjar bat lanot kublai ya piki para lok ki para jor tetah do bingin dia sembiang haka wei pat ka video kublai sibun